Ka jingjngai bah na ka Indian Ocean la don kawei ka dewlynnong kaba don ka jingheh kumba 1.7 kilometer bad ka jingïar kumba 1 kilometer duna. Ka kyrteng jong kane ka island ka dei ka Tromelin Island. Ka jaka kaba thylli, kaba khlem dieng, hynrei kaba bat ïa kawei na ki khana kaba sngewtriem tam jong ki briew kiba la shah teh mraw bad kiba la ïoh ruh ban lait im ha kane ka dewlynnong. Ha u snem 1761, kawei ka lieng kaba kyrteng ka El Utile ka la mih na Madagascar. Ha kata ka lieng la don palat 160 ngut ki briew kiba la shah pynlong mraw. Hynrei kane ka lieng ka la sahkut ha kane ka dewlynnong kaba kyrteng ka Tromelin bad ka jingjynjar ka la sdang. Shibun ki la khlad noh da ka jingngam jyllop jong ki. Hynrei katto katne ki la lah ban lait im bad poi sha kane ka dewlynnong. Kine ki briew jong kane ka lieng kiba dei ki French sailor ki la shna ïa kawei ka lieng kaba rit bad ki la ïa mih noh nangta da kaba kular ïa kine kiba la shah teh mraw ba kin sa wan shaw pat ïa ki. Hynrei ki khlem wan shuh. Ha kane ka jaka kaba eh ban ïoh ïa ki jingbam bad ïa ka jingsumar ki bym don ki dieng, ki briew ki la ïeh noh ïa ka kynhun na ka bynta ka jingim. Ki im tang da kiba bam ïa ki tortoise, ki sim jong ka duriaw, ki krah ki tham bad kumjuh ruh ïa ki dohkha. Ki dang ban tei ïa u shyiap bad tylli um da ki maw bad ki tiar kiba la shong ksan. Lada sdang, naduh ba sdang ka sngi, ki bnai bad ka la pynpoi ïa ki haduh 15 snem kynthih ba kin sahkut ha kane ka dewlynnong. Haduh ba la poi u snem 1776, hadien 15 snem ka jingjynjar, kawei ka lieng ka la wan ban shaw noh ïa ki. Hynrei haba kane ka lieng ka la poi hangta, la don tang hynñiew ngut ki kynthei bad iwei i khyllung iba dang shu kha. Ka jingkhlaiñ jong ki ka la long ka dak bad ka jingshisha jong ka jingtylli bor ka jong ngi ki briew. Haduh mynta kane ka Tromelin Island ka long kaba ym don ba sah ki briew, hynrei ka long kaba kongsan na bynta ka jingwad bniah jong ka mariang. Ki sim bad ki tortoise ka dei ka jaka pynkha ka jong ki. Ka France ka la bat bad ka la rule ruh ïa kane ka jaka, hynrei ka Mauritius ka la dawa ïa ka. Bad ka jingkynmaw ïa kito kiba la shah ïeh noh hangne ka dang im haduh mynta. Kane ka long ka jingïathuhkhana shaphang ka Tromelin Island, ka jaka ba shong ksan haba ïathuhkhana bad kaba dap da ka history. Ka jingtip ka long ka bor. Knowledge is power. Lada phi sngewtynnat kum kine video, sngewbha sa like, subscribe bad share ïa ka channel ka jong nga. Khublei shibun.